Jam jong kapati Kongres Hapo Tipoi District. Kirang ba snong jong kisnong kibahap hapo jong ka Mawsynram block hinin kasngi kila penlong ya ka jingyalang ha Mawsynram bat kila rai ban penthamai ya ka senjuk ki khli nong senshar snong Mawsynram block da ka jingthmu na ka benta ban ra ya ka roi kapar ha ka than Mawsynram bat ka Jingdawa ban Kyntiew Kyrdan ya ka Mawsynram CNRD block Shaka Civil Subdivision ka balong kamat bakongsan. Habakran cekilat patai kubor uba ahyambar rapsang ubalong chairman jong ka senjuk kikli nong senshar nong Mawsynram block ulapan pau ya ka jing sokhya halor ka jingbam sutnyo jong ka sarkar jilla ya ki patba jong ka than Mawsynram kani ka pau perthai haba ka KHASI Students Union kadang yai beteng ya ki Kamdawa ban Kyntiew Kyrdan ya ka Mawsynram CNRD block Shaka Civil Subdivision. Bat kami kecil kedulang ngejongi hadir bagi lekeren seni jaya kita ngejengek kelong bitba ngin haban mi madano dangi gikli nosisha ban pensngau syaka sorga bakal dei kapor ba dei ban pen urang no ya ketika jing angnul kejongi ka sorga ka don ya ketika polisi ban penjan ya ketika administration syakinong gendong ba chau ba ya kata mi dawa basngau ha warano ya kata ka kumbapila clay ya kita Kyntiew ban penjan berbor ya ki program juga sorga bat ngi ki pajba nong gendong Dorbar